Nga ïaroh shibun eh ba ïa phi ba phi dei shisha uto u officer ba nud beit ban direct beit ïa itei i kong Khasi jong ngi da kaba ai ruh da ka last warning ïa utei u bar jylla ryngkat ïa itei i kong Khasi. Namar ba u officer ba dei peit ïa kane ka kam u leh beit katkumba la phah da kiba halor ban beh beit ïa une u Khardi Shana uba dei ruh u bar jylla. Hynrei kyndit kyndit, kynsan kynsan, wan mih ine i kong Khasi ban wan ai mynsiem pynban ïa une u Khar bar jylla bad i la pyrshang ruh ban ïarap pynban ïa u. Ym dei mo kong ba nga rkhie beiñ ïa phi, hynrei nga shu samrkhie ïa ka jinglong la kloi ka jong phi ban sngewthuh lem ïa ka jingeh une u Khardi Shana uba dei ruh u bar jylla. Komik shisha ma phi mo kong. Tang ba dei uta uba ïashong dukan marjan bad phi, ka mut phi la pyni jingsngew synei haduh katne katne. Sih kong ïa une u Khar bar jylla. Phi ong eh un siew ram un siew shah shuh da ei pat bad i la pynshlur shuh shuh ïa une u Khardi Shana da kaba i ai jingmut kumne. Bol diya na, bolo na aapko. Ani un siew ram siew shah shuh da ei pat bad i kner syndon ka kti ban shim shana na u mama ba i pynkren tharai. Nga sngewbang eh ba kren tyngeh ine i officer ïa ine i kong Khasi da kaba ong kumne. Phim dei ban wan tur ha ka jaka ba ngi wan ma ngi, kam long. To ngin ïa peit khyndiat ïa ine i kong ba ïarap sngewsynei ïa ka ram ka shah jong une u bar jylla. जल्दी। हम उठाएगा, हम बोल रहे हैं। ये लास्ट वार्निंग है। लास्ट वार्निंग है ना, उठाओ। ठीक है। नंबर नहीं है तो। तो उठाओ, उठाओ। सुना ना, हम क्या बोला? हटा रहे भैया, बंद कर रहे। Nga ïoh ka dukan ne, nga kren ïa une, em dei bad phi. Ki dei ïa ma phi bad une. Kim dei em, nga bun phi. Kai bun phi, ïoh ma phi, ka shu ïa une bun phi. Em long te kong, mar kren hi. Mar kren hi mo. Mar kren hi mo. बोला तो नंबर दुकान नहीं बनाया तो तुमसे कहाँ बैठेगा? वही तो बात समझ। बंद करो, बंद करो, बंद करो। बंद तो करो। Mar kren kong, mar kren hi mo. Mar kren mo, ni mar kren. वो तेरे बाबा को। Kine ba ïeng kai ba peit kai ba. Ym dei ban wan tur ha ka jaka ban wan ma ngi.